Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kum shibenta ban Krishan lang na kabenta kajing rakhe jong ka St. Michael's Higher Secondary School ya kajing dap ndrupos nam ha kajing ya lenti jong school ban pen priang ya kajing lang start athem riboy ki khana school barem jong ni school po kan hon jong ka St. Michael's Higher Secondary School Past People Association kila pelong kita masaya kop bat pen irong bala ai kerteng ka autumn fiesta kom variety show ya kebala pelong hamadan nilai kai football barem jong ka Shnong Umsning Riboy district kani kata masa ba arsni kelas dang ha ka arp sautre unai luar arjar arpuar bad kaman sakut no ha ka arpun riatre unai luar arjar arpuar la plie da parish priest jong ka Umsning parish Father Pius Shadab bad la sakhilang da ka headmistress jong ka school St. Michael High Secondary School ka Reverend Sister Alfonsa u chairman jong ka Umsning Town Dorbar u ba Rocky Kala ki rang ba Shnong bat kiwi kajing pelong jong association ya kini kata masa kalong kum benta ban pemi pisa nak benta ban Krishan ya kajing lo jing sep jong school ha kini kajing rakhe kajing tap ndre post nam ka ban salong ha ka ap kendai trek unai lur arjar arpuar ha St. Michael's High Secondary School Umsning te kum magong matagasni panasno kumen la bagi jing kan lang ba ki jing pen kre oper New I ba kini ki Past People jong St. Michael jungi ki don sha ta ban sin ka ban shakri ya kari ga jai ban reu ya kane ga dong ba ka than jungi te kum bala ong ba bu glory mene ka jing shin ban ta jung ti ki Past People ha kane ga diamond ha ka bang ipun kut pen ha perda ki ga diamond jubilee jong school kala ai men sim shai ni ki no pen ya shibu abang tips kam balong bagan ni telah sponsori pun ki jinglut jingsap ki badan kam ha nak bentak tu besi Yesus komando malah dapat benar kalau chief minister Usman bishop jingi Usman makin kin saki ya kene ke jingi kene ke jingsgun dan jing IT lut juki nadong shadong tena ang kulay ti pas itu naro ki bouncer ki announcer ki nong shimenta ki ni stol bar yang bang syam shisha Judon lem snail kiba kensha kumbaja ki way pakiri hatching its vine it kado yala ka chong kari bender hamta ule dan bor udah kempo ya jing ichong Isu kuat ban pentip syapi baru ki pai ba lemba ki lat patai kubor
kolong ba ya ka tarik jong ka closing ceremony jong ka Diamond Jubilee ngilapan kenria syaka arp kendai taring. Kadau kolong ba kadai kesni haka live tarik u Chief Minister umlan. Te naga lengba ka jing ya ke penbaik lang ba u Chief Minister ilaj haka arp kendai taring. Tukum ta ngilapan baik arp kendai taring. Ba Chief Minister unwan haka por kendai baji hadu shifau baji. Ban nang tu pan haka khalway baji hadu khan ar baji. U Archbishop jong ka Shillong Archdiocese unsolong u Chief Guest pan. Haka program ka session ka baar. Ban haka tegas jingdon lang jong Chief Minister kapor khandai biji du chipo biji unsodon lang rengkat balu MLA jong Muslim Conference ba Jason ban balu Archbishop pan bolong kongsan haka tegas ni insawan lang ba das khiat lamari bali minister jong ka jelah ka jengi ba hadin kata ngin sodon ka program jong ka past people hadin jong ka program jong ka school kata gade bangi kwa ban yathu pai ba lengba jong pi gilat pathai kubor habi dei ba kane tengi sngoro ban pan ma ba ya kejing penkerja jengi ya kapor syapi ki pas people but syapi ki parlok parjor ki bayu i bagi bapai nang bagi ni ki social media habai dei bat kala ki draw ngilai penbaik ba kakum gajing pentip menagini ki sngiru lang bagi lat pathai kubor kolong ba ya kala ki draw ngin sa draw haka arpun riu tering namar ba ka arpu sau tering menta ka si ngimla ban pelong namar ba babun ki pai ba kimpoi te arpun riu tarik ke balong convenient ni baro ke balong biang ya baro namar ka deiru ke singi yom sning te kumta ngila penbaik bangin ra syaka arpu riu tarik ke badai la singi ningkong baga deiru ke singi yom sning bat hakate ke singi hakapor riu shiteng ngin sa penbena ya ka result jong ki lucky draw bangi kwa ru ya ke jing pensya ya pi ba ya ka lucky draw ngin sa shim leng baki kamera bangin sa pen i nadu bangi shim adu bangi penbena ki result man pen i hepok ka jang screen ke bang yawan ra ya ke jing syai ba ke jing long transparent habai dei ba kani ke benta. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.